Te hakanega port janmit in yop ya kren ya kanega sop team kaba ar ya kaba ka mission board kala bo hakaba kala ai ya kanega subject bangin Ukraine da kaba on klem da klet ya ka jing tre mission jong kabalang lengba ka jing duai bat ka jing ai kini ki artli ki mat ke ba ka mission board kila penyat mentagasngi habaro ki balang jong ka balang jong boleh mekhala barasam barok ki pulpit ki ya kren ya kani ka subtim ka baar bannom klet ka jing duai bat ka jing ai ki long ki jing ka long ka subject ka ba suk ban ya kren bat ka ba suk ban sngau thu bat ka ba shai ban sngau thu kesom setang hangi ki para bengai ngilan em ban pendon kam yaka kom baka mission board ka kwa ini ban pendon kam yaka ngin ya sedang nengkong haka jing duai arteli ginegi mat ngin ya kren nengkong yaka jing duai ka jing duai yaka kam mission kalong ka don kam hadu kata-kata let's see mapiki para bengai nga kentu ye pi bapin bo ya ka jingkan mau banduai ya ka commission mdai tang hakene ka sngi mission sunday katakan de ka banga kwa ya ki para bengai baro ha ka balang ke jong boleh mekhale balsam ladangi bo jingkan mau bangin duai ya ka mission ya ka commission tang ha ka jigaseng mission sunday te kamlong janai kamlong purabha la kumno la dalong kabala ngakarpat ye pigi para bengai ban bo jingkan mau ya ka commission dan man ba people long ya ke jing doai mit ke jing doai step jong pi haki yeng ki sem jong pi talada pimla ban ya Jerman kaporu lese ngakarpat ipi bapin nam klet ya ka commission haba pi dwai ka commission dwai ya ki lengka mission dwai ki missionary kumbala Jerman ta haka jing dwai jeri kita kabadan kam dwai ya ki mission missionary ya ki mission worker jong kabalang kabala penbet paduai na kamta hito kijaka kidon kijaka kiba bakin igi missionary ken yalap ika gospel but duai bakin yo agajing start kumno banle ya kito kijaka ka bakitre kata kalong ka don kam sibone hot hagan ega sngi mission sunday kala kamlong kerpang yo panya duai lang andrai la dapi kenmau ye ki para bagai ya ki missionary ya ki lengka mission hagi yang gisam jong pi kata kalong kaban song tenrai kan song lengat ya ki donut jong pi ki para bengat kumno banduai na kamta ka kam mission tongin pet kumno ujisu hikai bangin duai ya ka kam mission ngakwa bangin pulin ya ka gospel jong Matius ka nong ka bakandai katikot ka balai punyo lai pra na kini gid kot ke bangin pulih hagre ka por pin sngau tho kumno ujisu uhikai banduai ya ka commission gospel Matthias kendai gelo no ka kot ke balai punyo balai pupra ka ong kumne ula ong haki sunran jong u ka jing ot ka bon shisha Henry kendiat Henry ki nong trei ki kendiat namar kata to kerpat yau trai ka jingot baun pano ya kinong trei syaka jingot jong u kata kade ka jingkwa jong u Jesu ka jingkwa u Jesu kalong ban kerpat yau trai jong ka jingot Uai try jong ka jingot, try jong ka jingot, udai Yesus Kristus, udai blehi.
ngilong ke be tre lambaru blai bar ka jihikai jong jisu ka long ban duai yau trai jong ka jingot ka bamut hi yau blai bat yau jisu ngin duai ba un pha iki nong tre sha ka jingot jong u ka jingot ju u mut sha ka kam jong u lada kimmi ki nong tre ban lek segal kamisyon onam don ban lek ban yalap ya ko gospel tengi ai ngo yo blai na ka por ki mi ki kon samla ha ka balang ke balada jit ke balada ngau thu ya ka jing khot jong blai ke bala pdiang ya kata ka jing khot jong blai bat ka jing mi gini ka samla ban lek segal kam jong blai de lang ba ka jing dwai jong ki pailang jong utrai ha barok ka wei ka balang bar utrai la yos ngau kan ba kin mi kinong trai un pha no yaki sha ka jing ot jong u ka jing ot jong u ka bomot sha ka lang kha ka ba kini kin lai kum ila dwai yaki ta gi missionary ha lang kam shan ka batmai mane ka bomot ke la pha yakito ban lek ha gitu ijeka bat kito ken long ken kita kin nong trai saka jing ot ng u ka jing ot jong utrai Jesu ka don haka ka bor ka ba phla bat ya kata ka jing ot jong utrai Jesu ka ba kwa ya ki nong trai ju ka long bakin pen im ya ki mense ka jing ot jong utrai ka ba mut bakin pen im ya ki mense u Jesu ula ai u Jesu ula ai ke nuksa ba mauhi ula long uta utrai jong ka jingot bat ula le ru ya kata tongin pet ya nuksa balai u Jesu u khot saka ne ka jing duai bat saka kam ban trei ka commission ula pen ide ke nuksa ka por ke bodang don ha ka de ka pertai ha ka por ke bau Jesu udang don ha ka ne ka pertai ula pen i ke nuksa jong u ha ka ba kum no trei u pen im u ot ya kata ka jing trei jong u shane ka shit lam lai kot ka jing ot jong trai Jesu ka long kum ning kwa ban ai phit da ka nuksa ha ka wei ka por u Jesu ya nanti bat ke senran ki jong u la pule duai menem step anda kila ya nanti u Jesu ka jing kwa ka jing sleng ka jing tangan jong u ka ba khletam e kini ke senran ha ka por ba ki ya nanti kila lap ka jing tangan kat bau Jesu pat ka jing tangan ju da ka wei ka jing tangan bat ka jing tangan ju ka long ban ot ya kalengka kabala berli kata kalong ka jing ya per ke senran bat u Jesu ngap ngan pule pi sakane ko ga khot ka gospel yong yoni sau kala nong ga khot ka balai phusan ka ba ong kum ni gospel yoni sau lai phusan ka ba ong pi pim ong basa sau bnai kan long ka yom ot hakmi nga ong hapi to khmiet yalaki khmat ka jing to khmiet yalaki khmat to jungo ya ke lengkha naba ki la berli lepa ya ka ayom ot kane ka lo ka bajiliu bhala da pim pusan bha ya kane ka jing kren jong Jesu to khmi to jungo ya ke lengkha ba ke la berli lepa ka ayom ot pis ngau tu nam ke kentien berli bala berli ka jingot bala berli ka jingot ngan ai pe de nuksa namar pi shene pirep kba ngan ai ka nuksa pi habau kba ula berli ka bomot ula i bha bala de pim kloy ban li ot ha ka to ko por ka ba ula berli ukba berli ke mot ke bo la i bha
La ude ukba ubasau rel daula I terkong bahagi shit kasni pinpek uberli na kata dau jisu pendan kam da kata ka kentin berli. Kala berli lepa ka ayom ot ka bomot kata ka ayom ot la deban ot no la dam ot no mentahi ukbau lahap na shkendau. Ngaru de we ke bajurep ke ba ka por ka bangadang kena sa por riwar jantia ladang ilale ot dirio ke ba ula berli ula terkong wat kiniki tenat ke basra ukbaru kila terkong pitang su thanks pendai katari hatrai jong tu jentang uni ukbau la hap na skendeu kata ka de ka bala berli ka ayom ot Tiu Jisu ang yeksenran jong u peki kmat jengo yegeleng ka namar kala berli lepa ka ayom ot. Kini yeksenran u Jisu kim sengau kim dayo kem hadu kata. Maki he kata kepor ke la tangan la ong ketin jong blele da pipuli ke nega gospel u Yohanes ba ke la le wat jimbam yeksenran. Kila lek sya kata ka senang ke pemarjan kila lek tiet jingbam. Maki ki pendep ke kamram balai tiet jingbam u Jisu unang ot ya kata ka bala berli. Ke kata ka jingot jong Jisu ka bala berli. Ngatarai pimla mudu ya kata ka kata ka jingot jong Jisu dei ka jing trai jong u ban le ka mon jong pa upan im ya ka we kemensim. Ka jing start jong Jisu ne ka long ka jing start ka bari bah. U Jisu kwa ban pen im ya ka we kemensim ha ka ne ka sngi kat bagi sunran ke dang le wat jing bam mau u syang that hajan ka pukri tong Hajan ka pukri jong Jacob u Jisu la syang that Ông gak tin jong blai ula syong that. U Jisu that ku mubreu. Nama rude ubreu. U Jisu la kop ikan long breu. Balha kata ka por ka bo syong that. Lawan tong ka we ka kan thai. Kane ka kan thai ken bala berli kata ka ayop ot. Ka bompat tip ai sepang u Jisu. But on da habakalawan hajan namaru syong hajan gato ga pukri tong ani ga ne te kala yo iyo Jisu usyong ula kren ya ka on da kalawan tong ya ko nang ti na pukri u ong ya ka kokong sengau bha banai ya na bandi Tapi pulih hang tu ka ktien jong boleh ke tu ingi bakani ka kentei kong Kumno ma meu jiu me pan nangi kinong Samaria ngem dia lok bat ki jiu kine ki rundai ki don kata ka musim ban nom ya lok bat ki wei pat ki jai ben riu ka jai ben riu jong ngiru pitep ban shwa ki long kerpang bah de mentak bala kam ya khle re man swahi kaba ngatip bagi long kpa gi tu kim ji khle bat ki wei pat ki jai ben riu kani ka nong Samaria ka don ya kata ka jilong ko ang yu Jisu kom no ma meu jiu me pan nanga bandi oh Jisu start ban yalop ya kani ka kentei wong kokong ngapan napi bandi bangasliang ladapi ay nga bandi ka ngangan sa ay pi ka ka bapindi ka bapinam sliang su lano ka kentei ka kendit kane ka nong Samaria ka kendit uay ne ubreu ka ong yu nang no men yo jingtong haba kane ka pukri u Jacob ka bola ay ngi me mentong nang no na lor ba me sliang me pan nanga bat mentami ong yang aban ai ko ka ba pinom sliang su lano kata ke je kren kala long jengai ga je sngau thu mon ga ne kan thei di su wang la da pin di na kata ka ga mangan ai pinom sliang su lano kala kan dit
Henry dah berkilap teng je senlok suki la da pipule na ketu kelenong. Ujesu kta ya kalong beriu man beriu jongka baka day ban wan syake jeng telah ke rumah. Namar kan ke kentai nong Samaria. Kade ke kentai ke bala jot ke bala pra. Kade ke kentai ke bam tip yau try. Kade ke kentai ke bam padu tip yau Jesu menu ke bala bat ke pertai. Anda bau Jesu la keren ya kaya ke jing keren ke bajiliu. Anda bau la pensengau tu ya ka. Day ke mangan ai ya pi ndrei ka jong ka jing bom jukut. Ka sakndit threat. Anda bau Jesu long. Kata ka ka mangan ai ya pi. Day ka jing ka bom jukut. Hangta hakata ka jeslok ka ong. Ngalas ngau tu ba me long umesaya. But nang tu kan ka beriu la ong. Ba ujisu ula otken ya kan ka lengka ke bala berle. Kan kan te kalau yo jing pendem hakato ka jing tre jong ujisu ya kan ka jing tre jong hakane ka bola ya denti rengkat bagi senran. Kini ke senran nah bagi lawan kila khot yu yang ko rabi to wan bam no ki khot yu rabi ka bomut no hikai. Wan bam no kila perkap la tangan ba ki kila deb bam la sin na ka batit jing bam. Re Jesu wong ngadon ka jing bam ka bangalayo ban bam. Ka jing bam jonga ong Jesu kalong. Bangan yo le ya ka mon ukpa jonga. Ka mon jong ble kalong ban pen im ya ki mensim. Ka mon jong ble kalong ban pen im ya kane ka mensim ke bakodor. Bat ula pen im ya kane ka kentai Samaria. Kata kane ka jingot ka bala berli. Kata kane ka benta ka bakrau hadu kata-kata ka ba yangi lakot bangin duai na kamta ka commission. Ngin duai ba ki mensim ki bala berli kin pedian ya utra Jesu. Kiran sibon ki mensim ki bakodor ki bala berli. Hang ni senang jom pidan cibon ke bersim ke berkodor ke bala berli ke bemut ke bala jangkut ke jingim nak kena ke pertehin rei klem jing penim. Namar kata mano banis ne ki day kita ken ki bala tip yau try. Manga mapi langim long kita ki missionary ki balle yalap seki wai ke ceka ndrai ngilaban yalap hagane ke senong ga bangidon. Pila ban yalap hagane ke senong ga ba pidon. Ban penim ya kita ki ba ki bala berli. Ban penim kita imsim ki bakodor ki bampat tip yau try. Kani kalong ka jingot ka bau try ulapa ikinong tray ki jongu. Ban le ya ka mon ka jong ble. Kani kalong ka jihikai jong Jesu bangin duai na kamta ka commission. Ka benta ka baar ban nom slem. Ka jing ai syaka kam ka jong uble. Syaka commission. Duai bat ai syaka commission. Tau menta ngilaya no jing gen show ngindang lum jing akan show biang sai sisin ngin ai syaka ka commission. La kalong ka ba red eru re dakaji akan show lang jong ka assembly baro ko we. Kan mentoy bat kan yarap ya ke commission. Kani ke jing ai wapstol Paul uhikai ngi kumno ngide ban ai. Kumno ngide ban ai syaka kam ka jong ble. Karukom ban ai syaka kam jong ble kumno. Kani karukom ai syaka kam jong ble. Nakaktin jong ble la da pipule haka kitab Deuteronomy kat rewla nogat kor ka bakanyo ngap ngan pule pi la si pim dan por ban wat ya ka kotba jong pi ngan pule mentan da kam ta jong pi na ka kitab Deuteronomy kalau no ka bakan rew ka kor ka bakanyo ka ba ong kumni man la ubreu un ai kat bau dan bor kata ka de kom jing ai kat bakum kata ka jinggerku utrai ka bau blei jong me ya ka ba ula ai hame jong me ka bamut ya ki kun Israel nadu ka por jong Moses hu blei la persat mensim ha Moses bon kren ya ki kun Israel kumno kin ai syaka kam jong blei
ka jing ai se ka kam jong blei ka ya de bha bat ka jai ben riu jongi nga da purson bha ya ka jing long jai ben riu ka si jongi ka srim bha ya ki jai ben riu Moses jai ben riu Israel nga sai on ya kata balai namar kini ru blei la hikai lembau Moses wong ai kat kum kabapidan bor kat bakum kata ka jinggerku kaba utraula gerku yame kaba mot yapi ba ublei jongme ula ai hame kaba mot kumno ublei gerku ingi kum ta kengin ai kata ka de ka hikai jong kaktin ka jong ublei na do mensua ban ai sa ka kam jong blei mdei da ka bapen bor ban ai sa kam jong blei de kat kum ka bor nga kan mau gini gi riu temen jongi nado mensua bangi sedang ya ka jiseng riwar jongi seti iba joy balawan hikai ngi sepo war jantia ban sedang ya ka jiseng sisin sisnem dagi para begai baro ki bedan hari jantia hari war jantia uhi kaya ki bakin ai kat kum ke jiyo mde da ka babu nong mde da ka babu kendon mde ban ong mapi ai kata omde da ka mon sngo bha ngatarai mapi pila bo ya ka senduk ne ngam tip na kam ta ka e nganget pila ya kata da ka mon sngo bha mde da ka babu doran pibu ka dek senduk mde da ka babu doran dan ai prab ngai mo da ka mon sngo ba pila le ya ka lenti ka bade e kat kum ka tinu blei ha ka tinu blei ka khang persha ya ka ban bu da ka dor ban ai se ka kam jong blei kat kum ka tinu blei wa apostol Paul ong saka siti ka ba ar se ginong korin khandai no got khot ka ban nyeu dongan pulis kenega jihikau apostol Paul bar korin kendai lo nong kat kat banyau om kumni we pa we na pi kat ba utmu halaka donut ngap kat ba pitmu halaka donut kumta un ai om da ka basngau si lane da ka ba penbor lada bu da ka dor kan long kum ba penbor bat anda habala penbor kan wan ga jing sngau diau bat sngau si ndrei ai da la ka jong ka jing sngau thu kat kum ga bor namaru blei i yo ba ai da ka bakmen kata ka de ga hikai apostol Paul ru apostol Paul la hikai ki rungai Korin wat bu dor ya ke ban ai se ka kam ka jong blei ai da kat kum ka bor ai kat kum ka jing thmu ka donut om da ka bapen bor om da ka bapen ngausi namaru bleu i yo ba ai da ka bakmen haba piwan ban peno hang ne ya ka da kam ka ba pila bo khnang kum ka balang ban ai pi ai da ka mensim ngapet hajat lajan bon ki balang ki balek kum ne ngir sorong kam kadon kesenduk ke babu nama bangi don kam ban senai menemo badu ngibu kesenduk hento ngimbu dori ki pram ngai man gas ngiu bleh baki wan jing seng kila tap ha ke kesenduk ki rang ba tang suai ke jing seng kila nyau kila bo record bat kila ai report ru kami kumno bat kumno ban penon kam ya ka de ban long ki ba khoj ha kam pisa tingkah man ba lum ya ka jing kan show de ban nyau de ban bu record de ban bu ha pisa pendon kam hok ya ka khanang kan long ka ba khoj hakmat jong blei kata ka long ka ji kai bangin ai sa ka kam jong blei ma pi para ngai hang ne ya ka kam mission ha ka no no por ka ba pis ngau bau blei Ukraine pi ban ai sa ka kam mission pilaban pha haki pastor hagi nong yalap hilaban ai hanu banong kaninga ai nak ta ka commission ngi ki pastor ngi le keleng bon ki prabangai ki ba ai ki ong kani ai sa ka commission ngi pen poi sa ka ying jong commission board sa ka we ka rukom ai ka bau jisu hikai ngan pule ya kani na ka gospel jong Matthias ka nong ka basan
dikhat ke basau puar tapuli na kane ka gospel Matius sandal no ka dikhat ke basau puar Jisu hikai ban ai kumno Jisu ong kumne to ai hauta ubapan name bat hauta bamon ban pan keliang name wat pai no artli ki hikai jong Jisu hangne ban ai to ai hauta bapan name ka mission board kala pan nangi menta ngin ai kene ka jingen show kan le chi mission board bat ki wei ki jing ai habangi don ngin ai ka mission board ka don kam ya ka pisa kenang baka jing tre ka kam jong ble kan im bat lada don bapan keliang ru ngide ban ai kata ka hikai jong Jisu pan keliang bat bon sin ha kene pan keliang ngat ha ka jing pantu kan jok ni mentah ngakren kenang ya kene kenang ba ma pigi para bengai pin sian ru kene ka jok ni mentah de ban sian de ban don ka jing start ha ba pan keliang ru ngan ya tu ipi haki sipel snem bala lek tarai amde ta sipel khat ar snem khat san snem ngandong ha ka por ge dang sa nong thmai la don we ubreu buan pan keliang pisa nanga upoi la khandai beje shaneng aniu la ithat ba wa ya kata ka kut u hang ne ha terpen u la i kumbola that ba are daw la poi ngam itu yu rei u la kren pari nga ngani pastor aslem ji kundu papi Ting ong pinang no wong na terso. Perkat nangnya na jan senang jong pi terso. Kum no pi itu ya nga. Wong nga itu mensua ba pitrei seti. Ngatre si chate mensua. Sane cha terso kendo sobat kini ke area mo. La jan ngat nanta. Ting ong sino pi wan lamit kata. Wong ngawana nang ston. Bayap ki bahayeng ngawan nang ston tong piwan nang ston marway ong ban bar ki perlok ong sono ki perlok ong ki perlok ki ap yang ngajar station ong kata ki dang ap pi station piwan sin thmai mensim jong blay upen saya nga ban hikai yau ta ubriu bawan pan keliang wan pan keliang ong sengau bahaban ai pisai nga ban yo bisa belik pai selesai. Beliau aja tan ngom kumno pi pan bisa hanya kita perlok pat kumno ki le pai selesai. Balai pim ong kita perlok pan yarap yo pi. Kim dam pisau. Ngatunjuk yu. Man nga itu museum beliau percaya nga itu bo usub bo basuan pan tang namarba. Utip ya kita kasong dunga ngam tip mano ba itu. Ngong yu pej ba mentala mit. Nada ki volunteer ki bayar senang mentah ni kin lap ya pi. Pin pois ha ka jinge. Pin pois ka jinge. Tinga ngam snu sene ya ka ni ka jingwan pan bisa ju pi chelu sene. Ka bha pin de kloi lam kum ta kini ki samla dong ki volunteers dong ka ka dong kin yat round sene lagi yo ipigin kem ni pipin poi chi kinga nang sukren tau la misep na misep ting ong ga bahasibon bopin mi kloi ba wala kataru ngapen bat us phau tengka tangbun song taksina nong thmai hayodu nomor ha ke to por ha ke to snam phau tengka na nong thmai hayodu ngong sim ga de bisa phau tengka song kali kloi kat phedang yo kali yo lap ki briu ye phi ke snong bak la det uji su hi kai dengan ai keliang tenrenya nga kentui pi prabengai ka juk ke bengi im menta de ban sian ban ai keliang lane ki basupan de ban sian om de ban be ngala be chisin house name arjar arpo lai Wai breu nganam ye tu ke senang nganam ye tu ke ceka wai breu poi dang step
hagapor nila sa asom kam. Ubang nga YouTube ha. Ubang ila ya trelang hakataga jaka hakataga balang wandang step. Lakren i kum ni wandang step ni tang di sya step ngampat yo di sya step ngadang sudah betakmat poi haying. Ong ani pastor ngasiam kejing ke bakrau ha. Labuk seni ban ya thok kataga kendeh ngan thiet hajang yu mane ngadang kam pisah setang kendiat man pendap. Ni nga itu bakata kejing man panju ko ba idon kam sisa ko bas ngodon kam sisa. Namar ngatip umpat don jaka. Wangan tip jaka. Hagapor bangale jaka taka balang mulong kani ke jaka banga lamut ban tit. Lalong kum kejing riam ke bakrau. Ngajem ke mensim namar. Nga ije ka balang. Nga perkada kejing don jong ni orang ba hajan gane kejing mani kasengan ke balang. Nga ai hu. Lai ho hajar. Wang tang sukut uniu benai. Ngalayo kabainong mga day misteri senayin nanwan penpai. Mentah aku lap sau sada penriu sau senem. Shano utau beriu fundum jusim so. Balay nga ay di hikaya kata namargi em hagini gisni kibakado. Bangin sian walau jisu ang ay kelyang pin ay kelyang bumno lada pim yo agibri bisanya kin bam haban da biang lada pim sian pan ay kelyang u jisu hikayengi bang yin long kibriu kiba ay habadon bapan Henry u jisu ong yakijuk gentin sian kum upsen jamnot kum kaparo. Baru belehun ajing start ken bangin nang ban ai syakam ke jong. Kajing ai syakam jong beleh ka long ka badan kam kata-kata. Ka kam jong beleh ka im kan ne de namar ki param ngai. Ka kam mission la trey ka keleng-keleng de kajing ai ki param ngai ha balang. Kumbaong usakri wen ki sakri jong tra ha ka jingala pagba ka jing sang asmli. Ong ka balang ka don pisahang no ka don ha ki pla jong pi. Haki pelajong pi ke balang ke don ki pisah ke bemut da kajing ai jong pi ki para bengit ban yok ban trei ke commission kani kajing pen bet jong commission board mentah ke sengi ban pen kan mau lagi ki para bengit bangen yok ban ai saka kam ke jong blai ban duai ban ai ki long ki bentah ki bakrau hadu kata-kata na bentah ke commission ke hapdeng gi bakom kita kum mga ai jengmut ye pi ban sian kum gi sen ban jamnut kum ki paro ka bamut blame ai gin start ken habadon bapan ban ai sa kam jong blay ni don kam ban sian knang bangin nom ngat haki ai ki breu ki ba don ka thok ka syukur labon ki bangat ki parto dungi hakwal beti labon sin ke langat haki breu ki bawan pan kaliang haying jong ki namar hagit sngi ki ba machwa ki dang baha ki breu barha ki breu ki wan pan lakum nge ke jok ke ba meta ni dan kam ban siam utrau ni rap yangi para bengai bi hau tra jesu kan mau ya kade ke khobor ka ba ka mission board kala kwa yangi kum ki balang baroh ka sumli bangin duai badan ai saka kam jong blai kat bangi don kebut kebor ban ai saka kam jong blai namar om da kajing om namar baka kendiar kajing ai jongi yo kam dap kata kam mission re kajing kan show lang jongi hakeleng ge balang kumba ong ki kintin recruitment si jauh ka ka pendap ka dorioba ka bomo najing ai barit jongi hagane ka balang kendiar ngut kan pendap ya kajing dan kam jong ka mission bo to tran ker koingi in dwaya pigi para bengai ba pin roy ka rep ka riang ka trega ta watlet ban duai watlet ban ai syaka kam mission hagano gono ka por kat kum ka jingger ku jong ublay pi kum mangila pule ki de kinten kat kum ka jingger ku jong ublay
ai sekakam ju kat ba pi ai sekakam ju ublei unang tip hi ban kerku nagam ta jong pi to trang kerku yakini gi jislok hagani ga por janmit kabing liyo hagani ga sngi bara artli kini gi jinseng ki longa jingkerku nagam ta jong ka balang hangne nagam ta ka buram ju amen